Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Hadien ba u Vice Chancellor ka skulbah North Eastern Hill University, u Professor Prabha Shankar Shukla, u la pan bor pahara na ka sorkar kmie ban leit shimti biang ïa ka kam, u President ka seng ki samla pule Khasi Students Union u la kynthoh ba ka jingthmu ban wan biang ka jong u ka long ban tap eit miaw bad pyrshang sait khuid ïa la ka jong ka jingbakla. Haba kren bad ki lad pathai khubor hadien ba la dep ka jingpynkup burom ïa ki samla pule ha Malki, u samla Lambokstar Marngar u la pynpaw ba u VC ka NEHU u la dei ban sngewrem ïa ki jingthurmur jong ka jingtrei ka jong u ba um don satia ïa ka jingkitkhlieh ïa ka skulbah. Ngi la shu ïohi kumtu ba ngi sngi ban pan pahara na ka sorkar jylla, sorkar pdeng ban ong ban join ïa ka article jong ban pynpaw ïa ka skulbah. Hynrei ha ka jingshisha wat dei ban sngewrem bad wat dei ban shim ïa jong ka jingkhlieh ïa ka jingthurmur, ïa ka jingbym biang, jingbym ïaid peit ïa ka skulbah. Pynlong ka dei ka pynlong ba ïa ki samla pule te ban shong te jingkhih da sha thngan. Ka pyni ba u khlieh duh jong kane ka skulbah um don ïa ka pyrkhat pyndan ba biang lehse. Bad kajuh ka por ka pyni ba um don ïa ka jingkitkhlieh. Ka jinglong jingman kumba long mynta ngi ïohi ba ka jingud jong samla pule jingeh bapher. Bad ym tang samla pule bad ki peit bad ki nonghikai bad ki nongtrei jong ka skulbah. La hiar ha baroh ki liang. Te ngi ïohi na ka liang ki nonghikai, ki samla pule ki la pynphah jingthoh bad President jong ka ri India. Ki la phah ïa tu ka team ka jong ki ban tohkit. Te ban ai te report ngi ki la pan por biang sa 15 sngi shuh shuh. Te katba ka dang ïaid kane ka kynhun tohkit bad tang pat lah ban ai te report sngew ba une u briew um don hok ban wad ïa ka kjat ka skulbah u namar ba ïoh lehse une u juh u briew u lah ban tamper ïa ki evidence. Ngi shu ïohsngew bad ngi shu ïoh jingtip ba ki nonghikai ki la kongpai, la lum la lang ïa kita ki kam ba long beaiñ jong une u VC. Bad ngi shu ïohsngew ba ki la phah ruh sha ka Ministry of Education jong ka sorkar pdeng. Bad ngeit ka sorkar pdeng kan ai ka jingbishar ba hok bad ngi khmih lynti ba une u VC un shu ban dang ïoh jaka ban kum khlieh duh ka skulbah. Ha jingshisha lei u dei sngewrem da ka saiñ da ka mon sngewbha halor ki jingjia baroh. Hynrei kum ka long ine u briew u pyni la teng teng la ong ba long open challenge ïa ka sur ki samla pule, ka sur jong ki nonghikai. Bad phi peit ka jingkhih man kane ha skulbah kam dei shuh tang kata encompass issue hynrei ka long encompass issue. Ha kaba kiba bun ki seng bhalang, Synjuk Shnong, ki seng nongkmie bad kumta ter ki pyni ka jingsngewkhia. Bad phi i wat na ka liang ka Dorbar Shnong Mawlai Pyllun baroh kawei ruh ki la ai ka strong statement jong ki ba kim ailad shuh ïa u briew da ka kjat ka pud u sam jong Mawlai. Bad ha ka jingkynthoh ka jong u ngi i ba u la wad la kdew wat shaphang ka KSU ruh. Hynrei u briew u kwah ban tep eit miaw ïa ki jingbakla jong lade. Kwah ban tep eit miaw, kwah ban sait khuid ïa jingbymler ka jong u. Bad u la sdang ban pynnoh ïa ka KSU hynrei ong ba kumne u jait briew u shang ban ïalam bakla bad ban sait khuid ïa jingduna jong u jong u sngewbha. Ngi kum ka seng ngin ym lah ban pdiang ban don biang ha ka skulbah. Ki nonghikai ruh ki don la ka jong ka bynta ki leh ma ki. Ngeit na ka liang ka Dorbar Shnong Mawlai Pyllun baroh kawei ruh ngeit kin leh la jong ka kamram jong ki. Bad na ka liang jong ka seng ngin sa peit tu ka sngi kaei ka kamram jong ki ban leh. Hynrei tang kawei ngim kwah ba une u briew, juh u briew un wan jait biang ha ka skulbah. Wan nang wan pynkulmar. Ban nang ma pan ba hiar arsut ban wan leh ki kam trumur ka skul bah. Ma ngi kwah ka skul bah kan kiew kan ïa shakhmat hynrei ka jingbym lah bad jong u ne kata jingbym ler jong u ka pynlong pat ka jinghiar arsut. Hynrei lada u briew u tbit, lada u briew u nang pynïaid ïa ka skul bah nga tharai kan ym pynlong haduh ban poi tu pud ba ki samla pule ki hap ban ïakhih ban shah thngan. Ka pan jingpynbor ïa ki ban mih tu ban shah thngan na jaka ban shah kot jaka ban shong kamra klas ka pyni ba ka dei jingphlop jingtyrkam na VC. Namar kumba ïathuh ki samla pule ki la buh i mat jliwa naduh 22, 23 haduh 24 ruh i briew u leh kyllut beit. U leh bym sngap bad u leh bym suidñiew ïa kaei jingud jingnam ki samla pule. Te ka pyni ba u kwah pyni ba kum kane ka skul bah i kum kata ka nongkynti shimet ka jong u. Kum ka phyllaw ïing jong u. Te ka skul bah ka dei jaka ban ai jinghikai. Ïa jaka pule bad ka jingnang ka jingstad hynrei i pynkylla ban ban kum kata ka private property ka jong u. Te kum kine ki jait briew kiba wan lehkai bad ïa ka pule puthi ka skul bah. Ba dei hangne hapoh ka jylla jong ngi, hangne hapoh ka ri Hynñiewtrep jong ngi. Ngam lah ban pdiang kum kine ki jait briew ki nang wan ïuh raid bad nang thombor ïa ka jinghiar arsut ka skul bah. Ngi khmih lynti ka sorkar pdeng kan sngap kan sngew. Jingthoh bapher bapher na ka liang ka KSU ka shatri jong ka NESO, NESO ba thoh. Na ka liang jong ka Metkrom ruh la dep pynsngew la ai jingthoh sha ka President jong ka ri India. Bad ngeit ba kin shim ïa ka sienjam ba lah pynhun bad kin ym leh shiliang hynrei kin ai bishar bahok. Bad ngi khmih lynti ba uno uno ba shimti ïa ka skul bah ngi kum u khlieh duh. Ym dei u briew ba sngewthuh ïa ka pule puthi, u dei u briew ba sngewthuh ban kumno pynïaid skul bah ngi bad u dei u briew ba lah ban kyntiew skul bah ngi ha baroh India. Ka jingleh ka jong u VC mynta haduh ban ong ban pan ka security na central government, na state government, ban wan ju kjat peit ka bor pdeng jong kine ki bor khot, sngew ba u briew ko on ai ding. Te u briew ko on ai ding ko ai tynjuh sngewthuh ïa u ki ban jia. Jia ïa te ym dei ban kynnoh ïa uno uno ko hap kynnoh ïa lade. Ka dang ong ba u dei mynsiem. Ba u dei ban resign da ka mon sngewbha, ba u ym lah pynïaid skul bah hynrei u briew tang ba kwah ban ïoh thied kti, ban sait khuid ïa lade ba u briew ba beit, u briew ba biang, u pyrshang ïa ki kam kyllaiñ, te ba kynnoh da pharep da kane kumta ïa kiwei pat. Hynrei jingïasha ba mynsiem ka kat Vice Chancellor ym lah pynïaid skul bah hangne. Nga tharai ki samla pule skul bah hangne kim shym la shim tu sienjam lada u briew u beit, lada u briew u biang. Mut ka jingshah thngan ka jingkhih jong ki pyni ka jingkdor ka jingbym pynbeit ka kam VC. Te la u briew wan biang ong wan da ka bor te ka jingsngewthuh ka skul bah hangne kam dei ka don ka khappud Pakistan. Ka skul bah hangne kam dei jaka ri jong ki lehnoh. Dei samla pule. Da u briew ong wan ïalam da ki paramilitary force jong central government, ne pan lang da ki force state government, so u briew wat pyni open challenge da nga tharai. Pyndom ïa ki samla pule te ai ban jia te ba sbak khlieh. Ngi ai ka jingkyrshan pura ïa ka shim sienjam ki rai ngi samla pule skul bah. Ngi ai jingkyrshan pura, ngi don ka syndah jong ki. Bad ha kane ka kynti ruh ïa kano kano ka sienjam ki samla pule ki shim na ka liang ki shim don ka syndah. Hap sngewthuh hi ma u shong syier, shong syier hynrei ka jingshong syier ka long don ki kam ba jakhlia ka bud duh jong u hapoh skul bah. Te u briew ba jakhlia ba leit pan security te ka ba sngewlyngngoh de kata. Ka jingshisha ka nang don ka jingtohkit ïa ki kam jakhlia jong u sha dum u lei ba lehraiñ mynta ban wan ju kjat hapoh skul bah hangne ruh. Kine ki briew tang ka rain ka rem la pyndonkam. Te kumne jait briew don jingmut ïa u pyndonkam hapoh ka jylla jong ngi. Ba ki leit sha jaka ba ki wan. Ka skul bah hangne kam dei ka jaka theh ñiut. Ba kan shu lehkai kap ïa mon ma ki. Te ngi ngeit ba ka sorkar jylla ruh kan ïohi kane. Ka sorkar jylla ruh kam shim khia lada ka don kano kano ka mih ki kynrum kynram ong da wan da ka bor te nga tharai ka sorkar jylla ruh hap shim ka jingkynrum.